Menta kasngi palai ka arpolai tarik ujamang arjara posau ka HITO Southwest Castles District. Haka jingalam working president ubit nam nosi kila lagi kendu iki doktor beginas kibat raya po ka civil hospital mo kerwat. Harin bakaseng kaliok bun kijing ujar ni kipajba jong katany. Badan ki doktor berki staff kibat raya ti jaga sumar. Babun ki keren tok met berki keren dakik tin ki bom singoi hapi ki nongpang. Kibawan sim dawai nak ti jaga sumar haka babun ki nongpang kirit mensim berki singulung ka mensim. Kamtam bakini ki jaka babun ki pajba ki duna haka jinang jing start balik babun ru kidai ki thaino kendong. Kumta nak leng kaseng ka ai jing maham ting iki batrei haka ti jaga sumar. Banang ne syakmat ada kaseng kanang lab kan sim de kiwe ki senjam ki bateng balkum juru kaseng kana ibu den nang ne syakmat yakum kini ki jingjia. Lawan ban visit Turki ya kan ka CFC kan kata ka sispa jikia ne hadin bang layo kita tokat ni ki komplain nak babun ki passion ni ki nongpan kapor batiwan ni ka ban bandrung lan ban wan wat in sumar na kan ka hospital te layo ko komplain ki babun ba kapor kamtam ai kapor ba menit ba habatiwan ru ti ko emergency kinongpang side lab ya kinos si doktor kilong slam bah banwan hito te endah apa kilawan hito banwan hito kikiran tok met kinongpang kikiran tok met kikiran dikitin bakor kikiran dikitin dom te ni nak kalian juga seng ni wan ban pek lembah juga doktor ngilap sibun to apa juga hostal amar na kaliang jong MS ru khang tala na kaliang jong NS ru khang tala omdon nang trai na trai ba kadai na kanika daw ba gini ki ba support jong ki sim ya kata kaseng jam ban keren tok met kinopang te na kaliang jongi kaseng ida tepat jur laneng ibu ka jeng maham ru na penta joki bala dalong ka bala ya na kaliang jong kinos lan ki doktor ibadai ban pek hang tiha po emergency lane haki watch ro lane haki OPD ro bahaba kiwan kinong pang kamtam ngi kinong kendong senilai bun ki babi bun tang ya kaktin ro ni setu pada kila kren da kaktin sora ki ni setu chu tegi ki penmi ki kentin ki bakor lane ki ba kata ya kita kinong pang haba kiwan ina kalian jongi jung kasen ibu ka jing maham ngalaban ong lane ban tepat itu kita dai pek itu ba sobha wadolong ka bala ki dai ban kren da kaktin ka ba jam bedai ban keren dari tin kabar jali joum nang begitu kenopang kinyo ya kabor jingkot tang nak tin ro sila ban yo kabor jingkot desa kawai pat kani kada masjid ka syai ba nak kalian jungi kung kasen ipha sa kibadai pek akibaday pek po di distrik jungi bang ilalap menta ya kajing ujor na kinoktre hapo jo kan trup na kinos ki doktor ba ki kwartar kimdon ba kinyo ban syong bansa te babun na kaliang kini kinoktre ki haban sawai te kalong ka ba hayaki ba kinwan hakano kono kapor ba kinopang kidon kamo po di kane na kaliang jungi kung kaseng ipha ka masej sa ki badai pek ya kaneka hospital ba ki haban penbiang mardor ya ki jakasa ki kwartar kamtam ya ki doktor ba kinos krang ba kanong ka basuk na kumta kinopang ba kinwan habaki don kam kinong ki balak kloy banwan nang ta kani kadai ka message ro syaka sorkar kabadai ban khmi haka health department kabadai ban khmi ban penbiang ya ka jinok kam nomor habang ilek rung ti hapo mene ngisiam bagidang pun pha ka komplain ki pat ba ro ngisiam bag lada don kam ban haban pha scanning don kam ban pha x-ray haka ni ka hospital kimpat biang na kata kadaw ni dah kerpat jur la ni da kerpat jur na kaliang jungi ya ka sorkar ba kan pai khmat lem sya kane ka CSC jungi nomor dai tang kane ka ba syakri na ka benta ka dong ka thain ka district hi borokowai khnang ba ki pajba jungi ki dok kisu ki jungi na kane ka thain ki jungi ru kinlong kin dayo sya kata ka ji syakri ka ba janai bha la kimdon kam chu bandalek pen lutsan yala de shahadu santai chelong nomor lada kinong pang ki don kam pan scanning ki hapan mare santai chelong lada ki don kam tang ban x-ray ki hapan mare santai chelong te kalong ka jingdu nong ka bakrau bha bat ki haban penlu de kaspa ka pheu haja ka ba katu ka bai scanning lada ki ka don hang ne kala dap ki haban ai ka bai kali ban le chidu chelong te na kaliang jongi ka khruo ka ba syai bha na kaliang jongi ka sen ngidah karpat jur ya ka sorkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala kan pai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning
gum ka scanning x-ray hapo jong kane ka hospital nang ba kane ka lat kan long ka jing ai ka jing sakri ba pakka ba nak benda ki nong pang hapo jong kane ka kadong ka thang ka jong ni